na kajing mi ka kanhun gi nong shong shnong galai nong rem ban persha e kajing thong administrator ka hima nong spong da ba west mandar lengdo lengkhoi ban pet shipor de ka shnong hadin kajing wang kamrang ba shnong i ba skandius karlen nai sa ka kanhun gi nong shong shnong ka di ka shnong ki ba kersha ni ka rai ga hima bat ki bala kenno ba ki mat ka ching sanchar donbor bat jingle shilang khmat ak jinglong ba shnong ba skandius kilami isha khmat ban penshai kini kinong song snong khat khnai trek nai tong arjar opsan kila kenno bo ba skandius na du ulong ram ba snong aus dem arjar fuai na lo bo pentre hi skim sam chal chivan mission pan ban hadu manta kinong song snong kim yo satya na lo kaching le shliang khmat ha ka dei bo kom sam khaurishan bat kumchu na kaching trei bla na ka mahatma gandhi national rural employment guarantee scheme mgnrgs nakaliang ginong song gi penpau bana kor kom sanchar don bor jung u kom ta amdai ben shuweng handai la dai ben pendu sandan ni kichinglong rama snong jung u da ka ba ai jing kersha ni ki man nong spong ha kicing lam wakting sim uba kentiu bor lang sim le kinong song gi ong ba karai ga dai ben penbai ga snong da ka ba thung shwai ba west mandar ban pechi por ga snong tat hadu ban shimrai da ku moi pan nga klem poi parkhat ba kadilong le knoi menta yadu ba bat unos pandiut uchule thombor ba yakano no kam hidu kap sinong kanono yakino gibru bam ko ngu haong pani bakla ng yakren kono tai chu ai ba dak FAR hapulit hadum bolangat hapulit sadu anela bon kumba bapoy hadu kut kumba khatwei bapoy tanga soyong te ngamla syu ban nyeu lakut no tang soyong te kabo senchar unoi te kumun nga korpat ya kibor kaan lane ya kibor kahima kat bala dalong ke bala ya une orang basnong don kamban pendu sendon dari batang sospen te bat ring dawa ya ka sarkar lane ka office budai pet ya ka no department bahap hane pusnong lainung ram te ya liang ka ade ban pendep te dep no kumbala estimate lane kumbala section kumbala pha ka sarkar manla thluyung deban yo te buliam tan nang cho tang chiteng barokho chore te ka totar jong ka ba patcho re hane ka pusnong lain ram kumba san pheo tami ei ne duna kumta te hagaju kapor yadu khawro ngilawat lakata ngimpat siam katengrai ka don hungno te ngila komplain ngila tho te yadu ar hajar ar phuei te kiba klem yo khaw hagane ka sinong kumba so pheo tami ei ne duna kumta te ngakarpat ba kasorkar ba yau ne khaw yagane ko ba bu patchore don deban sobha ban yarablem ban pejbrie lane ban yarablem ban penyo do khaw ban tedep no ya ko kanoi ko hane polanrem utre uskan diot uba sunchar donbor misnetem pat pai deh tai ya katan marhangne mari hidu menswa ki ongila poi tangba ye chene onggi ya ki pat kimla ben kinte nurut marpat jiri hene pok jong dong malang kayeng podong malang ga en lupa len khatsan yeng budai tang pok dong malang tang bar kene kaskur sana roban khan riu yeng marbu ukur store dei uskan diot menta ule persa kum yi pok dong menta kum yi ro dong chim kudai no net tok net kum kadus kum sir ro kadai bun haptre rukom bun hable rukom kum yata jong uskan diot mar ugat pelat put kum yak noi ke senjam kum lale po jongka snong lai nong ram lale pelat put po snong ram mari ro pa bun kren pa bun kentho taman dei bun kentho mari kren yu sha kum menen la dab ji kum keteu ka tin ka thle kum teu plai ji kum hoi kum ki media klai uthu hai keteu po ngade ngaladap adap kana snam lat ladu nen benai ladap snam nen benai buah ngam yo pisa cikare yanta bujo pisa cikare wong sengeno tanggal ladu tre iba yu betul kana wakne subuh pelamkot lawan sayang ya sayang minta po cakut dia langong teman kan ngai ngaju wajo takare koba ni bro
menurut apa hadir di konser dia penduduk dan lor baca nang. Kadai yang. Ka umro te ang bachnang ta tibri naga ada gigi wa te rai ta khao ro wai rai hidu ar hajar kuai Jaka jukar on ba ang ba letray kami pisa ang leong turong ba ang pen kan lam jukar ba kami pisa ra ona mi na kami ram tips to medap sto dan bayo mesti bay ke bedan haling persa ya kan diut ni ona jukar ngam tip na iwat hi na medap sto da yo ni oro Yus ngau ba hang ne snong nong fi kidon katok ini ki ki bom yo ki bom dei na kaliang jong u rong ba snong thato kata ka dei sha okay tina kai ka dau thrai fila ban thrai ki kita ki ba phi kum ka ki ba phi yo lang kum yo ki bai kan long ki tang kita pe alor kita pat phi yo lun tang ya lo tang skim yung ta chan bu man skim yo ro musan man Jokar tapi buman. yo pisa ram le pen khlu ra ta ka ni sa ba ka dei ni ma to ka ni sa man shwa ki ma ka api perman ma ka da ba snong don alyang ma ni long ni wa ya dung wi wen tu ne don FIA don ka ko into ma ta ka hima ka shim ka bor hima man adim sa tor na pe sport tan si lawan laisen ki tu pisa tan si ni lawan ba ki bor bahloro sebi play dek ne barhot play tim nen lim wa play la ihon po hol man bi habar la ko mar biang kaju pan ka hima ka biang ba bat ni store tang pinjam jai ka hima pan pinjam cipor itulah kam tanda kamai pija ka chong tawang kamu sa jepa chong we de bu na po chong ta deng Kajeng le jo kahima so kabaga desya pan aku blai ru ya usin kahima nospung usar kentiu badi kai memba jeng ki ba kila sim khia ya kajeng ujo jeng ni ya kaliang jeng le don bo jeng ne u tang ba senong muskan ba skan dios kana te aku halor kong kata te kajeng bu ya uni administrator udi ubrion kahima wa wes mendang dolong khoi kalong kaba bah kanang ban kasung jangi kan bah no nang sakmat ba nang ne sakmat pat kahima kan sim khia kan hor kane ba kam de chere ban suspend yu ne u ba skan dius kan nai kan dai ban weng mardon no kan man balai ba ulit don bo nakapor sakapor do bau sim kum urma senong hadu mentah Kinong ilam kahima nong spong bakun thup uba GSM le secretary uba swanding khasain executive member baruba overwhelming do lungkhoi sordar ka walang khandai kantoin kila penpawe karai thong administrator ka tegesnong kadai ru kat kum ki mudui na kinong shnong bat kamton ka jingle bor kajing kantho jong uba skandius khalanai ya ka paule dan bor das em jong kahima nong spong halor kajing suspend oi u haka arpitrik bunajun arja absan te nakiliang kajong ka hima kamsim nale dan bor ban nakiliang muslim sim nale dan bor kane kaya jing ujor kade kajing ujor nakipaj ba nong snong jong kalai nong rem kaba lalong mentala as nem lai snam te nakapor kilawan ur ban nam sakahima habede bat kajing kiba ki kandu namar kajing sensar jong une u rang ba snong jong kalai nongram te nakiliang jong ni kai hima ni snung khia halor kane ka son ya ka baki pai ba nong snong lai nongram ki ya kandu ha birthday ba ka jing sinsar jong ne orang ba snong teng sim ya ka senjang bangin yo ban ai khot ya ka sokos notis pat haden nang ta ila khot ru ke hereng pat ngila pendap kat kum karukom ya ka ba ngila siam bat ngila lap nang ba kajing sinsar ka jong u te khnang ba kalong ka ba lai lut kajing toket te ngila suspend na swai u sipor pat ngila thung ya u administrator pan pet ya ka bha ka bnyat pan wara ya ka song suk song san hapo ka snong lai noram bat ba u administrator ba mi thung na kaliang jong ka hima uni ban pen pet bat ba kanam don su kajing don liang hapo ka snong lai noram pat nam na kaliang jong ni ka hima idan kajing snok ya habre ka ne ka banta patena takdau bangi la suspend na sipor kat hadu ba nakliang jong kahima ngin sa ai pat da koi karai kat kum ka jeng lap jeng kahima
ia ka komplain halor ka jing komplain jong pai ba nong snong jong lai nong ram ula senchar ia ka lai nong ram bat kahima kala sim ye ka sokos lane kala sim ye kata kabala ailat nadu snem berim ya ba pe khmi bat unra ya ka senchar ka khoi lane ka bha henry hose ka jinglong jong klem poi sakata ka thom henry senchar kata tangi ki bamon bat senchar tangi ti ki bau mu bat mu umon mas senchar de hadien nang ta dakot ka hima sepo ka bisal lane ban pek benia yak ula juba bau ba ngakwa ba penmi sendan dak orda jong kahima dikata gadi jing kren jong ba skandiut khalang nai kum orang ba senang ubalasa suspend hak senang lai nang kani ka isi jong ini ba kenti bolang te iyu higi komplain ki balawan nakawe ka komplain siya kawe nakawe ka daw siya kawe te imat akan ka jing yalam jong nerong ba senang te imat sibun ki jing duna ba sibun ki jing ko te de na kani ka daw na ka isi pada te ka la sim ya ka la sim khia na mar ba kan wanra kumne te ka sim na koi ka senjam kan ba ya mata spor ba toket kan long ka jing toket ka bala joj te na ka liang ka isi jong ki hima kalau wen he kala sespon no spor swa yau me u skandios kalnai nang ba kan long ka ba khoj ba suba ka jing toket ya ka be de ba tu pisnang to te plus nang ta na ka liang ka hima te anu ka isi ro ngang iba kala le ya ka de ba han naduk por bom swa hadu mentaro ha be de ba to te bat hang tung yo i menen to media ka ba ila kan tho ya ka district konser bom ba ka district konser kam don jingkit kli kam le ye te na ka liang jong ngar fu mo sodar sngo ngam sui ha pen ban su kan tho ya ka district konser ban su kan tho ya ka hima kat bai ke jingle le jong pat ki kham phai ki kham su tho te ban ang para kasi ubahab hi ka hima no spong ban su ang unong we te na ka liang jong nga ko mo sodar wala kan ka tolong ngam sui ha pen te nga awero ka ngayu iya ka tu ka video ka ba dang sumi mata khendiat tayo ka ba ki katkum ka jing yos ngau hang tu ki ong bagi day da ka stan HYC ka bala penmi ba ya kran kala donro ta ka jing ya kran ha bi day ba ta ka sinang kawe ni sinang ka ba day po wala ka kan toy kata ni sutho ba ka dehi ka ne sinang lai nong ram kaba kendiat ni sengo ngakum u li no sensyar jong kaneka wala kanda kata belun long ngam sui hap kan ban su ong kum tu bat kawero kolong bet ba hak tu kasngi ngai i ngapet itu video ngai i ba hang tu la lek da ka kastang jong kastang bat ngai i pat dang tu urong ba sinong ro uba la sespon menta udon lang te ngam sui hap kan bada utu romba sinang unlet ka kertang jong kasang penjak buram ka sang te long ngam ngim sul tenat kan long ngiro te yo la se kidan padang ha ka sinang ka bala he yo la se kidan kisang HWC ki ba dai na kuwe ka liang ro la se kidan te la da jia ba ki we ki ya pen phai ka la long kami hap kan long nga su kan tu ba long kam dai kin ban la kan tu ban le ka kertang jong kasang ban le diman ban le dawa ya ser badai ban penbet kunta ban lai kunta te ngang sno kami hap kan ba kumno long kum tu rong ba sinang ubala sya ban pentot na sya ban penduk ya ban respon ya ban sudom no ban sulet no ka kastang jong kasang dalade ban ra ka kastang jong kasang tingim so ya hap kan kum kato te Nakaliang uba West Mandar lengdo lengkoi busha thung ban pe shipo rek snong light nong ram ulang ba kam jungu ka dekat kum ka jing bha ka hima bu yang nak benta borok ki pai nong snong klem damot ban thau ban wo shiliang yanu ru là chính lệnh chung hàng tỷ kalong ba ngam lệnh nam ta jong undur unuro lệnh nam ta ki pai ba baro ki bodon tu ho snong le noram
nam ta ban pet ban yết bnia ek ai ka ba ki jing duna lane ki jing don kam kat kum ka jing long jing man upai ba hang te hapo sinong lai noram te kan san la shu pa khang lan ti no kom tu te alai kli ki ala kli ki ngong kai ka daw ba pile kong le i ong ba ngi so persya jor yo pi ting ong ha kanul kom ba pi so persya jor nomor ba yang ala pa da ka hima halor ba la suspend no yo pi hatu pidon kita izin sisa ba pen nakam yang ba pen dei ubru ba don bor yang don ra ting ong nak ta ka daw nga kum ta ubru ba la sya bencet yang ada ka hima melong kemunung pei dengan jengok sipo dia kena kam hang ni hapo sinong jong pi dengan penyet be smart dengan pentelun be ikam kena unu kapor kat ka ba ngang rambat ya kena ka bentah ka ba mentah te kansan kilawan sundon no ki bor jong ka an ki magistrate adu video tengala ekran ya ki ngong ba yang haban room hapo meet hapo community hall nak daw ba nganyo ba ne song perkat kam nganyo ban bu ki jing tho ing tar mo ban saya trekam tinggi don kam ya kita hi te ha ka jing ya persya jong ki kalong ba ngalabu hiro wa dia ta jing keli na ai ka daw ba himut ban khang ya kani kan ti ai ban rong sya ka office trekam hatu kani ka office trekam ka de jong ka sinong ne jong hirusimat ki ong ba ka de jong ka sinong te sakai pat ngong mo kadai jong kasinong tengang la ngadai ngam ta nong bat ikan kam ngadai ngam ulong bu administrator bu peniai ikan kam ne po sinong jong pi ting ha ngala i ban le kat ka ba ngang don kam har kan lang bat kini ki ri rong ba ki khot jong ka isi jong a kat ba ngang rong bat ya kan ka kam tat hadu ba ni la dong ba ni de yo da ka wei pat ka sur ka ba sai ka ba ngi don kam lang na ka liang ki jong pi ki pai ba no sinong haduk ba ngendayo ya tahu orang ba sinong ubah pura sa istinpat habatin pej bahagi kishap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi the office jong Commissionariat of Food Safety Shillong Meghalaya